khot ban nang kitkam jong ko VDP na kisnong paper ki bron nakathan Nongstoiñ ki bahabru po ksatri jong ko Village Defense Primary Committee Nongstoiñ area kila shongjing alang mentakasni hakaba kila shimru ikarai ban Sangeh Shwa Shipor ban yaj Pahara hai ki Bynta jong ko stor Nongstoiñ katay ki jing shim jong ko Vdpcna katay karai kalong ru hadin ba ko stor ka ringkat ki bor pan yaj district kila penmi ya ko hukum ban ailat ban penjen sore kayat ki yang jong ki pajba kata hadin ba ka Bynta ba ar jong ko lockdown kan kudno kalai trik jemang arjar arpo kumban phaiden khendiat kitay ki VDP kila ya konting nak Bynta ban ya trailang bat ki bor pan yaj district jong ko West Khas Hills lambat ketenat pulit nak Bynta ban Pahara bahai hagi Bynta jong sor Nongstoiñ baru ban ai jing mencai ki pajba ban bud rinti jing tha jong ketenat ka koi ka kya ba kan topi jing penia jingai iwei ni iwei baru halor ka jing dang ya ki jing da khmat kei ka bangi yasong yalum lang hang ni dagini VDP jong man lagi shnong ki bahap po ka satri jong ka Vdpcna nilai keren bat ni ai ro ke jong kublai ya babon ki Bynta Kumio Deputy Commissioner Vdpcna jong West Khas Hills nang ta USP jong West ya ka Police Department ya ki sodar ba pher jong kisnong nang ta ya ki try dukan hakaba ngila sim Bynta hakni ki jingile thma uni COVID-19 namar kumbalong Bynta ngiyo ya ka jing support lani ka jing ai muslim ka jing ai bor nagaliang jong ka Police Department ngiyo ya ka jing trilang ka batki bat kham tame ngisuk kemen ya ka e ba ki pajba habang imi bania hagni ka yo surok yo jong ka chrong new Nongstoiñ ka yo Nongstoiñ hakaba ki langit bat ki sngoto ya ka e ba ka jing dang ye ki mas kalong ka don kamba bat nang ta habide ba social distancing kaniru ki pajba habang iyat ngiyeng ngiyong ngi kentu ki ngej bat smutu bat kibut nakapor sa kapor kum gini ki pajba ki bawan gi bang hakaba ningkong hakaba ngiwan ka ilung ru lungram hadu kata hare habang ngi sngo ngi pensoto ki nang tang ilej miro badu brang manija di suki kani ka social distancing raslang bandrung ki rengkat kata ngi samru de yakini gi mas ki bangiyo na ka disaster management ti habangiyo i ki pajba ki wan na ka por sa ka por ki pendon kami gini gi mas balaai da ka disaster management ti kani ka diga way na uso ubangi i ba jing tristom ka poi ka jing job but ka jing soto jo ki pajba ka penlong unit phnyang jing pang bon phet penban sa jangai om bon wan hani ka po hangni po jo ka West Khas Hills ne po ka jala mikla hi bro ko wi tikai ka bangi shem hangni mentai ka jing ekran kalong ba ka lockdown kan kut la sai ka sngi ti hnrei menta namar la sai ka di ka sande tingi la yo bania kran ba ya menta Shipor ngin shong Shwa bat ngin pet Shwa halaki jong kisnong hnrei lada kani ka lockdown jong ni COVID-19 kandang perking biang lani kandang don jingma biang ye ki pajba jong gani ka thani bro ko wi ngin semi pan hakata ka po te nakaliang jong kum ka Vdpcna ni layo ya kan crunchibul handai ka Bynta ka kongsan ka long kum ka message sya ki pajba jong ka West Khas Hills district bro ko wi kalong but sya kitul yo snow nang ba kanaka here ikor ki bon mo ila banong ke kalong jingkat tu kalong ba kin ya training kat lembat ni kum ki VDP ha ka ba kin dang ki mas bakin light ne kita ki yang jingpang lengba ka jingrim sim no way shway bat kum juru ha ka ba ka social distance ide ban kongu bakin ya trelang nang ba kalong ba job bao nhiêu yang jingpang unyo jaka hapo kamet jong way pa way khun unong song song jong ka West Khas Hills si bro ka way baru ko por na kantu ba ya waru ya iway pa way na kit khot jong ikum ki VDP ru yin long ibala lakloi ban trei kanakit nakta abha kamiat hapo jong ka sinong kadong ka thai ko way